Kasang Voice of the People Party kala penpau kajing Sokhia ka bakrau halo kajing Thumu joka North Eastern Hill University ban pentrai kamno ya ka National Education Policy arjar arpau nadu uni ubnai uban wan. Ha kajing plai khubo Dr. Karashan ulang Vice President joka seng laong bakane ka jing persya joka BVP. Kalong ru hadin baka seng joka Nikai College ka Mekhlea College Teachers Association bakam juru ka seng joka samla pulih po nehu ka North Eastern Hill University Students Union kila penpau ka jing persya ya ka jing Thumu joka University. Shushu ka seng kalaong baka di ka jing Thumu pentrai kam da ka nehu ka dei ka ba amsham layo jing mujur satya na ka Academic Council. Nakaliang joka parti ka dawa bagi board bapikmi joka nehu walau kita Thumu ban pentrai kam ya ka policy joka senam ajar apau kadi badan suaka ka jinyatai ka jinyat ther jungmut baka jinyat phali jungmut ka basani bha bat kini hikai nata ki board punya ki jaka puli bat kituru ki ban sakta na kani ka jing pentrai kam ya ka policy. Shushu ka seng ka ong baka jing Thumu Shushu ka seng ka ong baka nu ka jing persang ban pentrai kam jubor ya ka policy lamba ki bud bat kelenti jubor di ban persya tenge klam ali setia ya ki board joka nehu. Kaseng ka ongru ba Vice Chancellor udi ban snguthu ba wat la upanya ya ka Central University udi ban tep ba snguthu uru ya ka jing ba ki jing duna ba ki college hakan ka jela Mekhlea ki kendu. Udi ban penya biang lang ru pedang ki jing dun kam ka sarkar pedang ba kum juru ki jing long jing man ki college hapo Mekhlea. Susu kaseng ka laong ba ka kwa ban penpau hangni ba ka nehu kam ju yarap pisa menu-menu ya ki college penya snawa bat ka nak ban kentiu ba ban penbhaya ki. Maka ta ka jing kular Vice Chancellor ban kenia ke jing rap Shiki College papanya sno ban nak mentan ban pendikam ya kan ka policy kalong ta ukhiu thali ba sawa klamdon jing bot ai ru kani ka kro na ka seng ka ongru ba ka parti ka kwa ban penpau ka jing Sokhia ba ka jing sngomong ga ba kharau persya ya ka sokar MDA namar komban chupukan ma hangni padang ha unai lor arjar arphau tang hadin baka kenhun menteri ka sokar pedang kala pedang ban pentrai kam ya kan ka policy jo usam ajar arpau umutirang ba ka jela ula pendapat ba yar baka jela Mekhlea kan de ka jela ka banangkong tam ban pentrai kam ya kan ka National Education Policy ajar arpau hanlet jo kan de ka jing pemana baklam perkhat da umutirang ba nakaliang jo simna le ai pat kum ka jing pengkhrep ban pentrai kam ya kan ka policy kam tam ake jaka pule haki kedan ki ba kham sejrong haka jing syak lang ka ba ngorem ong ka seng bahadin baka nihu kala permana bagi pedang ya kisam la pulih ke kedan undergraduate ke college ban penyesno kaban long leng bet leng baka CUET nang ta susu kasengkal ong baki babun ba kisam la pulih ke jela ki habandu no tang ha ke jang nut map tang ki jaka pulih ke kedan postgraduate namar baka jela kam don satya ya ke exam center na kam tak ke bele ya ke CUET nakaleng ka parti ka ajungmon yang petirang ba ka jela bo unda perkhat suabon kren pada bo kren ru ude banda kren khamduna de ki kitien rei man plaj na de ban ai de ki bun ki kam sakawi pat baka seng ka kwa man penpau halo ka jing pentri kam ya ka policy ka long ba menteri ka tanat puli puthi ka jela ora kam isang ma dang ha ka sitrik ujeliu arajar arpulai ula penpau sikila pathai khubor baka jela Mekhlea kam pat long ka bla khre pentri kam ya ka National Education Policy ajar arpau haki college nak tak senam jangan ka senam academic session arda arpulai ajar pusau deki gidau ki berpelong ya ka jelaban long ki bakhre kansan tang apo arbanai ban pentri kam ya ka policy hadin ke jengkran umutri ka polis kila patai khubor ki iksinjam ki bak sokar jala ka sim haki di kisimna chiteng ban pelong ki college ka jelaban pentri kam ya ka policy la bu jengkali ka seng hatu umutri ka polis ka sokar jala ulatot hadu kata-kata hakan pelong yo Vice Chancellor kan nehu ban pen board yo ban brat sekendong ya ki jinglap jong ya ki jinglong ke jaka puli ka jela hatu ka sokar jela ka ting thot man pen skusi yo Vice Chancellor kan nehu ba yo menteri na New Delhi kini jikli ke ka seng ka bu akhmat jong ka sarkar pada ka juga por ka seng kala pen pau ba menteri ka tanat ka puli puthi jong ka sokar jela ude ubat trat ba ubam le satya ba ka kentu yo menteri rang ba di ban simkhya ya kane ban ulap ban wengno yu nak ka kam ka baubat namar umla man penya saprang ya ki kam ka bede bakatat ka pule puthi ni kalau kat kum ka kerwo bala pha Dr. Karashan ubarang Vice President joka seng BPP